kum kajing kersian ya ka Green Tech Foundation namar ba ngai I mene katu kajing keren jong ukurat sangma la keren nang ang uang ba kadi kajaka jong kesorkar ngilak ban lek kat bangimon kamut mau ula thiet adu menoi ketika jaka ba uang ba la ban lek ka bangimon ka kata kesorkar kamut dei tang ki MLA ne kesorkar dei ki paj ba na government kamut ka theo tang ya ki MLA badon assembly ne government ka theo ki paj ba na Nangkani kata uni ukurat sangma namar ba utiang ban muslia cha Garo Hills menta wan muslia hang ni ban aiding hang ni ha yes kasil mo ban wan muslia khandau ka siap jung ban riu jungi nangkani kata ba ude ban skau tho uni ukurat sangma ni bu sentis ni jung ban wara ban wanra jing kulumar hang ni yes kasil jungi ti ude ban antat ba tien ru namar ba ubatai start uang ba kade khandau jung ka government Rada kade khandau jong government mano pensong suki hato memde ubri basu suyo tulap medan bor tang san snem bam suki hadin kesan snem tip me yon medang yo bor nam bor chiu mem tem telada mesngo thu ya ka kajing sngau jong pajba bubun balang ka kli bamen bitar pendom namar ba hadu mentang ang siong ngi tembet nama ba ki ngam jong Green Tech Foundation ki kwa be kata ngi ki daka ba jai daka jingi ki ka ba jingsuk mo kim kwa kanu kanu ram na kata kata ba kum kinong yalam ngang ong ipi menen ka singi nganang ong ya kata ko ki jingrwai mo hari kasi ndai ki ong udon melangkung mo kum lo long ting preston tesong banu kudat sangma Bakat sabalik kikit yarong kakok kikit kendung. Ti nak takadau ba ki kwa ban kit spa kit phau nak takadau ban bandai khendau ka siap kim salia. Ti hendrei hadin kandru phau snem nda kila dep aiwai kan khendau trai ngindang khmi lenti bang indang yo syu. Ti nak takadau nga kerpat ipi bar khot ki baju kersian bahai ki video jonga nak por sakapor mdei ban kersian tang ha social media. Ti nga kan tujur ipi bar khot ba nyawan pen I kata ka jing kersian jong pi da kamet jong pi da kadur khmat jong pi da ka pi wan ban pen I dari kejong ki khmat ya kata kajing kersian jong pi hang ni apo madan malki ya ban pej dala kejong ki khmat ya kajing satkan jong kini ki nong yalam jong ka Green Tech Foundation umdei bakile drama mo namar kadi kajing takjur ya kajat menriu jungi lada kamdon kanu kata kalat ban yadai ka khendau ka siam kani kan kata ki longdian mandian jungi Namar kibriyo nabar sisin baki wan seng company sini ki wan seng karkhana sini ki lawara rangkat kibriyo lojong tiangi ngimdei ban siap penbiet ya kini ki dalal jong kino ki company nabar namar kini ki MLA jungi ki lalong kum ki dalal ki lalong kum ki agent u preston tersang berkorat sama lalong kum agent jong ki company nabar got ki kambar khoj nadu ki por ba mensua kamut bangingi trei ki kambarit baria hagisnong ki thau ki factory barit ki ba thangsyun khantam than ma sunram isamati hadu sha shela kamut ngia thangsyun kumtui kitu ki karkhana barit khang lut no andrai menta umosyun pi na kajala jungi kamut ngi hathiet kalai ka syun nabar ban supply ni jala jungi kadba mensua kamut ka syun ru kami nang ni jala jungi ban supply keleng kari India tiangi kem tujur ya pi ki pajba kabri new trap banwan ye snok tilang bat kanika Green Tech Foundation ya kajing satkan jongki kajing ai mensim ku jongpi kan penselur susu ye pi ban na penmi susu ye ki kon samla ki ba e sisai khandau siap bari kajat mriu lojong ti akan tu pi bar khot ki ba de ki supporter jonga ki ba de ki subscriber jonga sngo bahawan sini samadan malki ban kersan namar ba kajing ai mensim jongpi kanang pensatar susu ke mensim ku jongki namar khanang ba ka government jongi kanika sarkar MDA kan wengno e katuka kontrak ka ba kilai soi bat kanika kisuang mo ka 5 star hotel tang ba kandei kini basuthok mo kisuthok dia katuka city ba ai manakaneru ki penbasla ki ong ba kadena ka kajaka ayu bagi penbasla kum tu tingi ngimdei banang sak penbiet kani ka government kani ka sarkar MDA namar kini ki plan bit tang kumno banyu kan spa bat benda ya khendau siapat jongka jat mri ujungi tingi de basngo thu namar bale kata ka sparu kata ka jaka kemet ngan ong ipi ki nong kemet ki bon ba po yudu mo tela dei ba kem jingpang ngangan ong ipi hab le pa sumar ha kitu gibriu ki banang ban kem mdei ban ong be ba sa hikai hano kemut ndala pa kemet i te samla i banang ki extra massage de sakit akador ya kalong renyang jongkaru te kani ka bomla ban long i ngimla ban piang e kani namar ba babu ki sama jong jat riu jungi ru ki jot de ha kajing sa siat sa pon kin ki spa mo
Tiana kata kata ngakan tujuh ripi ki kon kebri trap ba phim dei ban chai lam bakla ki don ki ba penpur stat hapo Facebook la ni hapo YouTube channel ban keren ban sla de ki bar khoj bat ki don ru ki ru rang ba ki ong ba lara dei ba khanglat ban ya kita ki kam penroi kemut area ngan IA wat ka jaka ru siajar ekar tip udon nem don jaka ngam tip utu brio mo ti kani bar khoj ka jingkreng insol jung u ya kini samla ki ba syathan hang ni kani kanang penbitar siu ya ki babun balang ki bas ngotho ya kata kajing dunong jong kajat beliau halo ka dunong ka dunong kandau pak pangidan tinggi di bas ngotho ba kum ki pajba nong song snong jong kajalam kharia bar khoj an kandau jong kajat beliau jungi tinggi di on perkhat nomor jong tang kamut kam kajam ngile jenjar bang yo nomor ba marsio thau government kamut kin kapsyor be ikikam dia ba ki kapsyor ikikam ki jam kamut ngil along ki kum Yalalong kum ki syakri jongki ki lalong kenrat jongi hak jing sisa ka sencar pajba ka demokrasi kemut gitu ki bangi ngijit ki kinong trai jongi namar ki yo ada ketulop dei mangi pencong suki ki te ki kim dei haram namar dei kena mo dei mi ba pencong suki ngila on penihar ki nah kani kada ki di berfoto kim dei ber penting kai kum tu ban celaka ki berkhot da kini athok kini syukur jongki namar ba Preston persong berkorang di mesongtho bahai kani. Ladam mesongtho em ha kata kapur nda pitem ro kam don jingmut syura. Ha, pidi mesongtho bah. Kani kri jing tujur dengan kentu ye pi baru khot ki baju kersan bah. Ya ki video jonga mentang ki subscriber jonga ki ladon hadu nyau pukendai hajar ngun. Lada pi kersan ru te balik pri sekarang di pi kersan tang sosial media. Kani kentu dia banlong nong yalam ro kajat riu jongi nganong pi hab yalam da kajing start ban yalam da kajing be ti yap yala dia. Tiana kata-kata apa ngakan tu pi baru khot ki subscriber jonga baru khot ki nong kersan ki jonga em rada pi e chi sai kajat benriu la jong em ngakan tu jori pi wan dala ki jong ki khmat kersan pendap ikani ngamadan malki khanang ba kani ka sarkar MDA hi kan dub UI ya kata kajingi teli jongi ba kan dub hiru ya kata kajingi ya suthu jingmut para jat benriu la jong kublai sibun kublai jarngu ka janmit usuk komen